Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Menteri Ketenat ka Koit ka Khia jong Sarkar Jela ka Dr. Amperin Lengdo. Kala kerpat ya ki Asya bagi naik pai biang syalaki kam bat ha kaju kapor kala pentip ru. Bagi Asya ki dei ki belatung da ka Village Health Council bat kim hap satia hapo ka jingpet jingkmi jong ka Sarkar. Kani ka jing kerpat jong ka Menteri ka Koit ka Khia kalong hadien bagi Asya ki larai ban perlong da ka jing sange treikam. Namar bakim hun satia ya ka jing yakren kapala long dang shen bat ka Sarkar. Kalong very upsetting yang akum ke minister ban yo iba ki volunteers ki bawan tre mons ngobha nalade bat ke sarkar ban klan ya ka jing ban poi jong ka kot ka khia ka babit ka babiang so pat ba ki asyas ki dei kita ki volunteers ki batre mons ngobhalang bat da ka baburom ya ka jing tre ka jongki kiyo ya kita ki incentives man baki ai ya kano ke service sya kata ke system ka bangi ong ke health system ha ka state ko jongi hakini ki kindet banai ki bedang shudep a little over or under 1 year kaladon kata ka pending payments ya ki asya ka ba he ba pat ka sarkar MDA 1 kala petha bat kala pet penia bat kalala bakan penpoi ya kitik jingsiu ki bolong pending lani ki bedang syakram syakini ki volunteers ki jongi bat menta ka jingya kren jonga bat ki asyas ka bolong ko Malaysia ni ngila yo ban ye thir ya kita ki jing dawa ki jongki ki paper ka bening kong ka jing dawa kalong ngi dei ki volunteers ki bayarap yak sarkar ban perkiu yak ka kya aka jala balai pan habang ngilek sya sumar yalade ngim yo yak kata ka cashless treatment ne ka jing sya sumar ka bakalam hap sai pisa ne bay tingka nalade ngila ay ki yak kata ka insurance bato yak kata ka bangis ngo ya hap bat ka bangila man le nyele ka maar ki ong ba omla bansya ya ki dorbar ki bade kita ki village health councils ki jongi ki balong kita ki nong ai mensem nong tre ringkan ka sarkar bakinum sya syu ya kita bakin rai maki ya ka jing thung ne ka jing wengkam ya kita ki volunteers ki bakot ki asya din reha kani ka por hadin ka jing slok ka jongi kum ke department ringkat lang badi on with chief minister ngi yo baki volunteers kat kum ke system laong baki la menteri hadu snap bat ki de ban rotate ya kata ban ailat saya ki wai pat ki volunteers bakin runga ke system bat kim dei bandai ki ju shi ki ju ki briu ki batre ha kata ke system namar yo kumno ke jingsiu kam la ban mormot ya ka kam ka baki tre kandon kata ka jing sa teng jong kata ka jing siu no ya ki ram ki sha ki joki bat ngis ngau ba ka system ka jongi dei ban ailat ru ya upat ba baun betin keti lengkan bat ka sarkar ban trei bahaya ka di kam ban penklan ya kata ka lat ai jing sumar ya ki pat ba tin rei mentap de ngila ya keren ya kata ngila ong bato ngin thau no da ka kenja proposal ka kenja policy ka banyaram man pet bangi penklan yakini kinong trei mons ngobha lade ka baki khot kelum kum ki asya haki snong ki thau bat ngila rai ba man weng ya kata ka ikhtiar jong ka dorbar le se kanum long ka babit ka babiang namar khadu ya wai
Kadai ka dorbar hi ka ban kam tip kam bha ya ki jing don kam jong ka kot ka kya ha ka tu ka snong. Tingil hadap rai kum ni. Ba ki dorbar kidai maki kita ki authority ban control ya ki ni ki asas la jong. Namalada ka sarkar ka badon syatay syaneng ha ka ni ka chain of action. Kan tuklar no ya ka kam ka jongki. Ngataray kan pensnew no. Ya kata ka system ne kata ka jing ai board lang. Ya ki dorbar bakin tray lang bat ni. Ka sarkar kamla bakan kami ya ki jing dawa ki jing don kam jong kita ki snong nrew hajar tam. Ki badon saudong jong ka jela ka jongi. Bat ngisngaw baka dorbar kadai ka way ka ikhtiar kaba u khasi u jantia wat ki garuru ki nokmas ki don yala ki jong ki jing pentri kam bat aka jong authority ti ngin sa penklan ya ka training siya ki dorbar sno sakaway de ka bang i ka longkum ni ki babun ki nos ANM ki balayo ya ka jingpas ka babit ka babiang banlong ki nos lani ki healthcare providers syakisnong ki tau ki ba syakendom bat ki ba hapo kapsor tilada ngi pendon kam bahaya kini ki ANM ki bayat klem kam klem jam ngatarai ngin kam yo bor namar ki lalong lupa kita ki nong tray ki belayo ya ke training ke bapaka banlong ya kita ki ba ai kti ke diang kti kemon ban kmi bat ban pet ya ki nong shok snong ki ba shong ha kita ki snong ki babun ba tingi ngisngau ba ngin kentulang ru ya ki dorbar bakin pendon kambha ya ki niki ANMs kamtam lele hakita ki village health councils ki jongki ki committees ki jongki pindakan mau hakapor jong kaklam covid namdei na kirang ba snong mdei na ki dorbar mdei na ki nong tray snong ngataray ka jela jongi kan don ka casualty la ni ka jingdu jongki bensim ka kraw ba dei ki ni ki bayarap ingi bat ngi kum ka sarkar ngi kwa ban kun penkup syuk ya ka jing penkamti ya ka kam na ka benta kini ki dorbar ki bala le bakat tu ha pedeng kata ka crisis ka basyirkai man konten kat ya ka tu ka klam pat ngingis ngau ba ki asya ki dei ban burom ya ki dorbar namar ki dei ki dorbar ki ban ya kata ka jing ba kli ne ka jing kit kli ha ko padak aba ka don kanu ke disease PUE kala bandai ke dengue kala bandai ke malaria kala bandai ke tuberculosis kala bandai ki long kemi ki ba armet ki kelung ki badon ki congenial diseases la dapetin ling kti rengkat bat ngi ka sarkar dakini ki dorbar rengkat bat ki ANMs rengkat bat ki volunteers ki balong willing menteri ka kap ngatarai kan kieu ka kot ka kia hakani ka jela ka jongi pat ngatakan turit yakini ki asya ngimla ban kular ya phi ya kanu ka jingkular ka ban kta pat ya ki wei pat ki nong tray ki batray kum mapi ki batray volunteer kum mapi pin pet ya ka education system ka SSA RMSA kata ka midday meal ngilong dependent hakini ki dorbar pat hakita ki volunteers pi day ki dekot ki badon kam ha ka system panum ong bangin sanget tre namar ba unong pang unum la lanu da satya ban ap ya pi hado pi nala kloy ban lik tre biang ban yo ya kata ka kot ka kya ka bapi ka biang akan tu yaki asyas ngangatip scam bagi incentives bala aj ki asyas kilong ki bepunjat kasulong ba pihak pantray ya kakam bat kumbangi ong day ban sya ya ka volunteering bakan ya na iwe ibriw bangin la bangin pen sapriang kam kloy
Yaki jing don kam na kabenta ka kwat kakya. Tingangas ngoba. Wano. Leitre ya kakam ka jompi. Kumbalong mangi ki MLA. Ki asyaru kilong ki badon kam. Bat ladap. Kadon kapat kabakinum treya kakam ka jongki. Kan poy ha ka jing yang i borok kum ka state. Namar ba pila tip ha ka NHM lele. Kadon ka online monitoring. Kila tag load ikini ki systems borok. Bat la dalam ba iway na ikini ki systems klem trikam. Klem telun. Bat omdon report. Katulop jongki hi kabakiyo kandit ru. Kinsa suffer. Kibi ki nong tray ha ka system kilong equally spaced out but equally supported. Ngi support kat bala. But I commitment ban increase ya kata ka salary juki nang ni syate kam arise. Namar kiyo te ya ki remunerations ki prepare. Kiyo te ya ki incentives ki prepare. Lada pipet ha ka wegar chnong ka ba arspa ka population lada don sangot ki tuberculosis patients hang turu pilayo incentive. Lada don hakaju ka sinong ka ba arspa kinong sung don henrengot kilong kami ki ba armet hang turu piyo ya ka incentive ka jongfi. Lada don kanu ka disease ka balong a threat pen manakani ka to ka pink eye alane ka jing pang kmat ka to ka jing pang bangla boong mangi. Kajing tray rengkat lang jong kini ki volunteers kan yarap yang iban kontin ya kan nuko thread kabala ban wipe out. Mat kabala ban wan lam kijing saja ki babon ha kajela. Tiya ki achas kadon yang akat tabon ong pat ngakermen bakisnong kin shimtino ya ki volunteers ki jong ki but kin enthus lani kin kren ki bakin tray lagi jong ki kam. Kelang ba ka system jongi kan long ka ba saiso pidegi syakri jongi patpa kumbalong mangi piru pi syakri mons ngobalang ya ki patma mangi kermen makin ngothu ya kata.